Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Western Youth Federation Sengkemi hapok kejing lam jong presiden ubak mau koridor khars imli hadien baliok priang ke jing o jing nam naki pat ba halor ke jing tuna jong ke Public Health Center lani ke PHC ke badan hakasnong nonglang nakaliang jong ke seng kalahir jurip ya kata ke jaka ajing sumar ban lamp dalagi jong ki khmat ya ki jing tuna hadien ke jing jurip ya kata ke PHC ki noilam ke WYF kilalet ban ya kenduk ru ya Dr. D Hinch ubadai pet ya kata ke PHC bat kila ai tiru da ka jing tho ha ka bai dai ba ka jing dawa ban kenti kurdan no ya ka te ka PHC sha ka CHC na kaliang u Dr. Hinji ula pentep sigi dekat keseng ba ka ni ka jaka ajing sumar hadu menta ka lai le kat bala ban penbiang ya ka jing sakri ki pat ba ka te ka than handa ka jing e ka ba ki nong pang ki ya kendo kalong tang ha ki khap bom poi biang por ki dawai ki dasien na kaliang ka jongi kum kaseng ni don ka jing dawa na po ka sarkar ba kade ban upgrade no ya kani ke hospital saka CSC tata kala memang snyo ba kadon ka city bakila pha nang ne na po hospital tunjuk na tena po DHMO pha po DHS tengi ke patro yo ko sa di penjo ka DHS po pe ka di ka ai no ka upgrade saka CSC ba kinla ban sati hamha yo pa ba ba I doktor ilapan pau kajing tuna jong dos ai biang ai staff kambun namar ba kan kinla ban syakri kambha ya kan ini maka dia biak lah he